kublei pi barok ha kaneka por na sungo ban shim ya kaneka kabu na gaban taban ai gijing kublei ga kerpang ya ki paranong song snong ki pa I jong ka jalla me khalia ga jungi ha kaneka jing dap san post nem jong ka jalla ga I ki jungi ka bangi tip kum kaneka statehood day na do ka atwe terik ka jong up nai January jong ka snem khat khandai spa anyo pu ar pa ngila yo ya ga jalla ga pura bat ba mandagasngi kene ka atwe terik ka jong January jong ka snem ar jap ar pu ar kina dap san po snem tek ha ga jing ya dan ti ka jong I namar kata kum we na ki nong mikmat badan ga jing kit khli na kam ta kum no ban pentulun ya ki kam ki babun apo ka jalla ka jong I ngasngo ban sim ya kene ka kabu ban ai kublei kerpang I pe ba nong song snong baro bar kham tam ka jing kublei ka kerpang na ka banta ki longdin ki jungi ki nongyalam ki leaders ki bala ino asadin ya gidin jat ki jungki kumno ban yalam ya kane ka jala ka bi ki jungi hadu kene ki sngi pamenta ngimla klem da phaidin ya ki nongyele hill state ha tu ko por ka wi ni ki slogan ki ba paunam ba tu ko por ka jing perta jong ki babun ki volunteers mo ki ba ha ba po kane NVDA ka bagi khot non-violence direct action ketika grup jong kini volunteers ki ban yakun ban yo ya jella ka pura ka ba ke om we want hill state no rest ketika jing perta ka slogan ka ba aiman sim ik ba nang song sno but kinong yalam ha tu ko por ki bukan thup na du Captain Williamson sangma I SDD Nichols Roy iba Edwinson bare iba Hoping Stone lungdo iba BB lungdo iba PR kendia kidang don shibun ki nong yalam ki leader sak tu por ki balai IT met ban man sim na ka banta ban yakun na ka sorkar asam ha tu por ban yo ano ya ka jella ka pura bat ba ka jing yakun ka jung ki kala seiso bat bangilaya lenti banta ki san totally ki snem la shisha kidang don shibun ki issue ki ba kum ki nong mikmat kum ki pai ba ngidang angnut ba ka jella ka jongi kan kenjo na ka wi ka snem sha ka wi ka snem wi ka sha kan don kini ki issue ki ban ham yakun kum ki issue bre ba put usam ka issue ka bade ban kentiu ka pule ka puthi ka issue na ka banta ban yo ka surok ki ba ki jaka ki hospital ki ba po ka jella ka jongi ngim la klem da kertiang din kat tu kat ni ki jing don kam ngila yo lang ba ki nong yalam ki jongi ka jing yo ka jongi ya ka school ba ne hu osnam kat kandai span yo hulai ka jing yo ka jongi ya ka hospital ka bahe kum ka negrim sa ka snam kat kandai spa prapo nyo la dang ambakla ha ka ba ki kini ki premier institution ki ba ka jella ka jongi ka kiu ka yat ha benta ba pher ka jing trishitom jongi nong yalam ki jongi na du por yo ka jella ki chief minister ki minister ba pher ki bla mi khmat ki political party ba pher ki bla don ka benta ki soman ai ko bele kerpang ye ki ban ngi don kom ne ko bagi long ha ka jella ka jongi ka jing la nang don jong ki lenti sengkin ki national highway ki state highways ki jing don kam ka jing la nang kiu jong ki nong chong snong ki jongi ha jing lenti jongi ha ki nek san po tli ki snem ngi kit bok ki ruyang bat ngi scam ba ha ki ki snem ki banang wan ki ba bon ha kitin parang ki khot ki milestone ki bangi nang la ban kenjo na gam ta ki jing nang kiu jong ki pat ba nong chong snong ban ngi scam ba ga ne ka golden jubilee ka jing dap san po snem jong ka jella ka jongi menta kan long ka sinjam bangi nang kenjo shajrong bat kham shajrong da ka jingi trilang jong ki pat ba nong chong snong ki long ying ki long sem ki kimi ki pa ki kun samla kham tam tong ine tre rangkat na ka banta ban kentiu ya ka jella megalia ka jongi na ka we ka por sha ka we pa